Yuk korbiang Hurricane ya ke European Golden Shoe. Hurricane ulai pedang ya ke European Golden Shoe 2026 hadin ba ulolong nong tep gol pabun tam hakane ka Samoy Baldep. Ulai kur nongkong ya ke nika kusnam haka Samoy dong senam arpulai usau haka season bankong jung u bat ke Bayern Munich. Haba pai syaki gol jung u ba uliyo ya ke Bayern Munich hakane ka Samoy ke Baldep Hurricane uliyo adu untuk puai teliki gol na ki san puisin ki jingela ka jung u. Lai pun rut ligi gol na ka Bundesliga, na ka UEFA Champions League uliyo kat sau gol. DFB Pokal uliyo sport ligi gol bat Super Cup ka we ka gol. Bat uliyo ru kat art ligi gol na ki kat sau sin ki jingmi madan jung u ya ki England ha kene ka Samoy ka Baldep. Kini ki kat art ligi gol ki kentuk ru ya ki to kin rut ligi gol ki boli thep ha kene ka FIFA World Cup. Ka nambar jong kini ki gol kam dei shu ka bakai bat ka dei hockey ya Hurricane ban yukur ya ka European Golden Shoe arja raknreu. Hurricane hadin ka jing yukur ya ka ni ka European Golden Shoe. Ula ai kublai ya ka FC Bayern ki staff ki coach pat ki timet jung. Namar ka jing rap jong ki kala pelong yu ban poi sha ka ni ka jing job. Ula ong ru ba ka season ka Baldep ka dei ka season ka batam ha ka jing alti jung adu umta. Aba pai sha ki rang yela kai ki balayura bun sintam ya ka European Golden Shoe ka kerteng jong Lionel Messi ka wana ka madu ka ba uliora adu untusin men ba orang don bat ka klub Barcelona bat ka kerteng jong Cristiano Ronaldo kawan ha ka kedan ka baar ha ka ba uliora adu sausin ya kini ka kusnam laisin ulio bat ka Real Madrid bat cisin bat ka Manchester United.